Hadir ke cihka jangan terasi dan IP ya ke cihka sepangi takto kat metali ke jinglong kiba lada pinbot lani lada pipin kelah haga jing di pisha ka jing di pi kan kelah bat baro kibru kin each bat bakin buro mi pi kini ke cihka jangan terasi ki bangkum kita ki shortcut lani ki hack kiba penkelah ya kibru kiba penno ya kibru bakin each bat bakin buro mi pi ki perlok kibi igi jangan hatu fitin em haus nam hatra kan daipo William James Wayna ki nohikai psychologist papauna bhajong ga Howard olat ho ya ka weka kot ka ba wai ka teng ka principle of psychology hakata ka kot ulakam ba ka ne ka jimong lani ka personality jong bru kalong ka aka ka bala pandap shisha na ka sin mene ni laban nong haga weka liang ba ka no ka jimong ka ba ubri udan lani ka sap lani ka kalan ka ba ubri udan kalong timbul kalong ka aka ka bala ai da ublay kalong ka aka ka bala shna karpang da ublay ula ai ki me page ko berthe medan ni ka sap medan ya ka ni ka tanan mak kibru kibut ni ki nek ya ka ni ka jingit taki spa tali kisnan dan ki badan ni ka sap kum kinongilam kum kinongkran haga jaka beba lada fidan ni ka ni ka sap ne phimdan ni ka ni ka sap phimla shu ban pin ka layaka andre kat ban ngai ki singi por ka jingit bad ka jingla jongru ka kala bad ka ni ka long ka aka ka ba thamai hakibru Henry ki scientist jongka epigenic hakini ki ski kingit ba ubru ula ban pantala ya ka James ki jongu daga jingtrai bat daga jingrai ko scam jongu kumta ki parlok ki be ke jonga keni ka long jingkwen ka ba khrao ba phila ban pantala ya ka James ka jongpi la da phi dan ya ta kamon ka ai ka badan kam phi ka long ka right mindset bat ka jingtrai kam phila ban ni ka jingit ba phimla ban kran haka jaka beta lani la da fikran ro fishu kran tangda yo la se namar ba phila ki la bo ya ka program ya phi ba phim kan bun sen na jawab igni ba hak ba ki gro ki yeng ha pulpit na jong pulpit ki yeng ba ki ong ya ki tintir unta ka snite ngan shupule ya ki katto kat ne tali ki de khot katto kat ne ki tin na khin jong play but philet but phi ya puson anda phila po yeng kani bun sen ju asngau ya ki nongran ba kani ka jingkan ba kani ka jingkan ka ba kum kata ka penong ya ki nong sngap bakin samthia Markin ong ba uni unungkan uban hang ni klem kanu ka jipin kre Henry na ngadon hang ni ngadon ni ka jingit ba ong dan weru bru ubalak ha ya u ba unong unong kren lani lakha ya u ba unong unong yalam Henry u ha ban shna lade hi kumno ba unong unong kren kaktin ko a speaker are not born they are made a leaders are not born they are made unong yalam om dei bala thau lupa lani labu lupa yu Henry u ha ban thau daladi kani ganap haladi mudo di por kiba nganang khana ngalong ubru ba tim ba man kran hang ki jaka ba habang le shin jing sen lani shakin ku jing lang ngating ba yo ki khot yanga lada kade ka jing sen ngating ba yo ki khot yanga sha ka jing pulis tang ni ka jing pengatang jingu ani ku ta ter ngating Henry ngantan pat ya ta mun sem jong ka jing tra kumta na trainally rangkan ba kajintip in a proper way in a proper direction bari kalong kumni kumbang lamata a self-made speaker kani kalong bijingi kajonga ba phila ban develop ya kani kajinglong kani kajingla kalong kham halor ban ya kiwe ki jingla lani kiwe kajing start lani ki bor jong kani juk kabang imenta kajingla jong phi bang kan kalong ka atiar ka khang bor ba ka khamla ban kani jing start bat ya kitia ki ba khang bor jong kani berthai phimla ban panya ya ka berthai daga jing start Henry ki beriu ki day ki nang penyat ya berthai ki jing start jong gajuk thamai ki day tang ki tiar ki ba kentiu ya ki kam Henry ki beriu ki day ban pentre kam ya ki ni ki tiar lada phimla ban prelang ban ya telelang yani ban pengide jumut jumberkhat ban pende ya ka jumberkhat jong phi bar ki we pat ki beriu kintu ai ya ka tagalat babun bha ka ji jong phi om dan jing start ka ba kham khrao ban ya ni ka berthai ka jingla jong phi ban kran bat ban pri dei bach ki we hadar ki jihika jong am tagasi an IP ki katto kat ni tli ki jihika ki bala ban pengkala ya ka personality jong phi kani ka long ka aka ka ba ngala jet khnang na kam ta jong phi to khan plan ya ka por jong phi in por direction ni jihika jong am tagasi ka banda ka man kong galong nang mashwa ban long nosngam pitip ba ka jing ai skop ha ka ba kortam ka ba phila ban ai ya ki palo ju phi ka long ka jing la ju phi ban skap ya ki ni im ha ka ni juk menta ka juk jong ka technology ka juk jong ka social media ka juk jong ka jing be om don shu ibadan por na ka menta iwe ya iwe pat kunta ka ni ka jing skap ya ki we kham tam ya ki to ki badan kam ni phi
klan ka jing bit klan kanu ke jing ka kalong ka jing ai ngop ha ka ba krau ka ba phila ban ai ki ten ha ka jing jungi habang ikendo yaki perlo jungi hibadan ha pleng jong ka jing hibadan ha pleng jong ka jing ko slai ha ka jing jungi bar ni jubur khatip ka eken nan kan ni ki ka eken nan kan khang bang nan kin yo jing bentengan hendringan onpi omde yapi hendringan onpi omde kata ka jing kan jong pi ka balaban ai jing bentengan ni ki hendre ka dei ka jing sngap chapi teng ka jubab jong kata ka jing ka bakidan ha ka jing jungi ka dan lupa ha ka jing jogi ka dan lupa ha ka mut thale jogi kai ka bagi dan kaman lek long man skap yaki kumni pinchna ya kata ka jingi dei ka bas kamba hapeng jongpi bat hapeng jongita kinang skap jongpi nin poi sakabenta ka baar ka long pule ban yo jingtip nasnot nan bhaya ka wei ka jingkran ka bala tho da ka wei ka nong tho kot jong ka perthai ka ba pau nam bha ka ba kerten ka Margaret Fuller ka ba ong kumni kinong pule munta la shai kinong ilam. Today's reader is tomorrow's leader. Tugan ni kata jinong ban pule ya jing pule ki mapun pitip haba pi pule pi explore ya ka jinong ka bathamai ka jingo jang pi ka yar ban ka expose pat ki we ki banta ki ba kongsan jong ka jing makhantam ya ka por ba pi pule ya ki kot jang pi lada ki pha ban le ya ka MRI scanning ya ka brain jang pi ka jabing jong ka pher bha ban ya ka bakal long ha ka por balong normal ka jing pule om tang ba ka balance ka jing jang pi Henry kaya ipi ban develop haki all round development ya kata ka personality jupi ngila ban sngau tho yakwe om tang bani ban sngau tho yakwe Henry ngila ro ban sngau tho yakwe dan ka jing tho ka ong kumne ba ubru ulum ya ka jing nang da ka jing le bat da ka jing kudu lani da ki experience ni jo kan ba unang le iki kam kata unang experience kata unang yo ya ta jing nang jing start Henry kanne ka proses ta bampor bon delikis na kata unang ya enti kata jing enti haji jumu kata unang long buru basyampa Henry ka bampor lagi pau delikis na pa un sngau tho ikane Henry daga mapule phila ban sngau tho longba ka jing syam jang kwe longba ka jing job jang kwe pa longba ka jing ram jang kwe ka jing pule ka penlang ya ka jabeng jang pi bakalong yar ka penpro ya ka jabeng jang pi ka yara pi ba phila ban solve ya ka jing jang pi but pin berkat but ba pin berkat syai berkat tam ban shim ya ki nugu jing rai ha ka jing jang pi mentang boy syakamenta ka ba ar keren berkiwe pat kibru keren berkiwe pat kibru kani kalau ngebentak kabala keren berkiwe pat kibru pila ban yo perlok dakaba ya keren bat kibru pila ban yo ya kiperlok kibat thamai dakaba ya keren bat kibru kani kalau ke kabala hika yangi mergi por ke bangi dangret panginde ban ya keren minde ban ya thokhana bat kibru kiba nim itho Henry Fittit ya kani kajing syaba lada nim ya keren bat kibru nim la ban itho lani nim la ban yo perlok but nim la ban yo nim bat ndo shipon ki haka jim jiki namar lamba jong kita jingkan nim itho iki but lamba jong kita jingkan nim long hibru passion phang don ki ba nim la ban lon tang da ka theory le tang da jing pule Henry ni hapan le practical nuksa kum ka jingjingi hapo jong dalele re phimla ban jingi tang da ka ba snap e jikai lani tang da ka ba pek kum ku be jingi Henry ni hapan here dalade ni haban long bashur ban hiar dalade ban jingi dalade hapo jong tako kani hero kani ka ju ka jia haka jingi de ba kani ka jingkan barkiwe kibru ban kani ka jingkan kibru kala ban lo ban ay ni shibun ha jingang ni sta khamta ban lon ya ka art of communication akade ka jingkan ba kibru kalong kum bang pule ya ki kot ka jingkan do jingi ba kibru ka jingi shem jingi ba kibru ka jingi tan jingi ba kibru kalong kum bang pule ya ka jingi joki kalau kumba ni penne ya kata jing start na po jangi pi baro ubru ulong ubru basta hendu ude ban tip kumnu ban mix ya ka hakor kum kabadai anin boy isya ka bentak basau na ka tengya ka kasur ka bapikran bun sen ha jing jangi habang kran AA nimut da kum boy hendu kita ki bru ki basngap ini pat kimut da kum boy pat tenten kawan no kata ka jingi her jimut hapeng jongi bat kita ki bru ki basngap ini kiwan Pakistan ban keren AA hangta nimla ban sngau tho ka ka bakir ningi nani tho bi hakapor bangal le ya ni course ka badesh phangjong ka NLP ka badesh phangjong ni ka communication skill gadon bawe kantin ka baki ongkom ni the meaning of the communication is the response that you get
Ano yang sajisin, the meaning of the communication is the response that you get. Pi habang ong hani communication, kamut ka jing peniasno, habang yung transport and communication kamut ka jing peniasno, nangkaway ka jaka, siya kaway ka jaka. Tiha kapor bang yakran bakibru, kalong kumbangi peniasno ya ka jimut ka jimur kajungi, ka jing sngo jungi, but ka jing sngo jongki. But ladang yingla ban pen sngo tho yaki, kata ka jing kran jungi kalong ka jing kran kaba lenoi. Teng om day kata ka kenten ka bang ikran, kaba pulong yaki berbakin sngo tho i. Henry kadai kasur kalangkan kadai karukom hakwa kuno present lani kajingkran hakwa kuno ikwa kan lagi ka tone of your voice and your body language kasur kabapikran but ka body language pi kuno pi pinki ya kadur khmat pi ya ki pi hakapor bapikran ka tone of your voice and your body language equally ka trekam nakamta ban communicate ya kata message lani ya kata jimur kabapitan hakajimur pi kuno bapin pensang thoi ki Teng haba fikran yakiwe. Wada kasur ka eke kasur ka ba bar kasur ka ba khor ba Henry wada kasur ka ji fikalang bajak ka ton ji fikalang bajak lani fikran na kasur ka ba jai kita ke nong snap kimon taka jingkran jap Henry kita pat taka jing sngo taka kasur kan jap nama kata kami ba ya kasur ka ba fikran impoi syaka bentang basan kami bentang basan na agar ka long kumba pilong pi ni im hagani juk kabang imenta lada pi persang ban pinsau ha ya kiwe daki jingle jompi pinsalong kibiru kibas ngosi tam ha kapertai pimla dalele rem man penhun ban penkemen ya baro kibiru ho nyila ke man penkemen we are Henry om ya baro kibiru nama kata ngaung pi long kumba filong be yourself namar dalele rem pimla ban pinsau ha ya kiwe hagaji impi Hot nagapor ni juhikai ya kibriu na juhikai pi ba pintri ya kiwe da respect Henry ban yo ya respect na kiwe fideshwa ban respect yelade lada finan ban respect shwa yelade na shisha kiwe ru kin respect ipi long shine halade be comfortable with yourself but yai pin kamau yelade that you are enough be yourself nimpoi syakaran pa bahindro kabantah ka bahindro na ay karteng ka positive in every situation. Yang kali pia kau bagi jengkali, meno last time pidan rengkat bar kibru kiba I menseni fi. Kajengkali kiba ar, but meno last time pidan rengkat bar kita kibru kiba yai penduk menseni fi. Lani kibru kiba yai complain nakapor hakaji ingujaki. Kaban kau tengam tip meno fi kenduk ya kita kibru kiba I menseni fi hindre kiba ar tengam tip. Natip tikna na marka statistics ka ongba na penjong arun kibru kiba pikendu hagaji inyopi uwi barbar ulong uta uba spread ya kan negativity constantly ubayai complain pangjong ki ke baro kiba ukundu hagaji inyomu he keep complaining in everything about in their life lani ki ya pendo mensen ya kiwe dan ongi piba lada pimde mafi kita kibru kiba ut lani kita kibru kiba yai complain kita kibru kiba tan hajan jampi lani kita kibru kiba pidang sudah panjakan kada kowe nan kalipi Napeng jong kini ki armur ki bang ong pi kaban kong mat kiba kino kiba pi kwa ban spend ni report pi kiba I mensin lani kiba yai complain kinong kersan ni kinong yasno ni kinong sno happy kawe ngan ye thopi long positive kawe ngan ye thopi positivity ka long infectious lani kayai saphyang na uwe pat ubru sha uwe pat ubru namar i hagano ko sen ka ba phidan rangkat ba kita kibru ka ba I mensin pi snow ba ka mensin pi ka kiu tolong pi kita kibru ke spread ya kata positivity tu kuduk lani tu kup ya kata khamat pho sama ki haga dur khamat chapi nga bun sen haga chimjinga omde banga khallo omde banga yatho khallo ne bun sen kibru ki nga balai pi shup i ba ya khamat pho sama ki haga dur khamat chapi namar kata jingman ga dan po jangman sem chama pat long pi kita kibru kiba i kita khamat pho sama ki haga chimjo pi but long kita kibru kiba wat ya kata ka solution naka po spon long jajai but kepuson hakan jaga bapin hala lani hakan jaga bapin paketin pernah ya kajimi pi but hakan juga por pernah artat ya kita kibru kiba tan saudong japi pi berkuni fila ban atak ya kibru hakan jimi pi namar pi long di jing thau kiba kampala kibru kiba terang kibru ki terang bandon bar kita kibru kiba spread ya ga positivity but datang kani ke jinglong long positive hari jinjupi impoi syakabenta ka bahenyo kalong to wat ya ka jingkumen haki ke barit ba hakan jinjupi to nang pi ban long kita kibru kiba yerki na ka por a humor a sense of humor
Piti bonsen ki biru ki kwa bandon rungkat barbor bat kita ki biru ki ba yai rekhi. Kim kwa bandon rungkat bat kita ki biru belong serious barbor ha jim japi. Ha jim japi. Ngomong ni ba pin long ki stand up comedian ha jim japi. Andre Prashant ban im ha kamanta. Remain be at the moment. Prashant ban long humorous. Ha jim japi but pin lap. Wat lada pi bon kam kat no haka jaga tre jampi haka tan kam lo fitre pin long ki biru kita ki biru ki ba yai peng shai kumba long kita ki lai kumba ki long ni ki lai ki ba hangi ki ba tershan berhaba ki peng shai ki kring ya ki ba ki jing thau ba ki wan shaka ta jing shai kam tam ya ki to ki biru ki ba tan haka jing tom ki wan shaka jing shai kumba ka tin gong im haka manta bat kemen haka jing pi manubatin next time lanu pat pinyo menrhi pasasin ka ilar ubilar kawai naki nong tho poetry ka pau nam tam ha ka thai ka ong ne ka ba ka ka ila ubilar Wilcox ila ubilar Wilcox ka ong ne laugh and the world will laugh at you, laugh and the world will laugh at you, weep and you will weep alone. Aning boy siya ka pra tulong pi kinong ay mansip tulay ya ka ni gawe ra ya ki kijong pi siya strong at ong jam nga ngalong unong ay mansip nga ngalong unong ay mansip na siya kang totoo po yung comment section nga ngalong unong ay mansip pi ni imha ka ni kisni kung yay himilanti yakiwe bakin ay mansip ini they will lift us ikwa yaka jingkar siyan jang kiwe kiperlog kibe gijinga lada fikir do ikiperlog kibale baha yapi tap met iki kuduk iki perlu pi jangan fitip kini armut ki problem solver but ki lifter kino aimanship barbor kilong demanding hakino kino benta haka jim jabi haka jim jo angan ni thoi phi ka wei ka ji thokona ka balang kota season haka wei bodon o wei bru o ba chai to ba kwa ban tre kwa ban chu thia sngi baro chisngi bat ushenia haki wei ban besa lani ban krishanyo bat udan ni rajinit ba ublay utiplut yaki eki baro haka jim jo kaying baro ka isi bayo naman ba ulong bru ubajay to take ek bji haka wei sni ulay siya ka wei klaw ka ba heba bat andala poy haka klaw uyo iya uwe usuri marsan yu iya ta usuri ta bru berak mare marsan mare unta ukiu halor jong ulay ding namar ka jingting yaw ta usuri bakan ba ulang syong halor jong ta ding khop na jingting ulap ya ka ek ka phla uyo iba uta usuri ulun berduko udan arti kejat udan tang arti kejat ibenta ke basiden uta usuri udan ti uta bru uladap dag jimpala ta por kumno uni usuri ulaban im mano bana ajiman yo mano ba pesayu udan tang arti kejat ti kan ba udang kan ba udang berkat ta por uyo i wan sa using ha ta por ha ta si uta bru uladap dag jimting shu ta por uta bru uta shu ban pek na jaga usung khop bat usupet na lorjong ta uding jia yu manta ya unu usuri kumno umle Henry ke ekor jia utau sing uklem le ya utau usuri ura ya ka wei ka do hashin torjung bat ubu hajan jong utau usuri ubam ya ta do bat utau sing umi no na ka jaga utau bu bakar ka por ani ublei ustat ublei utip tot ya ki ek baro ki jingdan kam ha jim jami berkumta moru larai banthia asni hatra jong ta uding man khemilti maki wekin wan makin yarapi ti kan ba udang thia hatra jong ta uding fitip ke ekor jia uwan uwei upukri wan uwei usaru ta por baru ong ya ta bru balin thia ko uta ubru bajai tu ule tho ha uta usaru yaki ek ba ule uta usaru la ong yu phila banong uta using lani phila banong uta usuri ka shong ha ka ti jopi fi fidan kidat kiti ki babiang kamet ka bhat babiang je mapi umu naklen jong kini armo pinlong la pinlong uta usuri bom nang jat badko ni pinlong uta using ubayat yakiwi nama kata tolong ki lifter but ki problem solver nama kini ki biru kilong biru most demanding person in the society they are the minority nama ki minority kilong kam dunga hapo jong ko society om kita kinong sno kinong kasyan ki dunga ba bontang kinong sno impoi sya kabenta ka bakhandai burom yakiwe ich yala ka jong burom yakajong kiwe kumakaktin ko le yakiwe kumba phikwa yakiwe bakin le yapi kata kalong ngaktin ka ba yu asngaw na kapor
Henry kadang pat sagawe kenten ka bakham halor bani kene ka ba ongkum ne le yakwe kumbaki mi nanti yapi ba kumbaki mi nanti yapi ba pinle yaki non om yang sajisin le yakwe kumbaki mi nanti yapi ba pinle yaki Henry tunang pan buram ya ka jinge pher jongkiwe lada philap ba kadang kata ka jinge pher hapren jongki bat jongkiwe lada kim skau tho ya ka jingmu jongpi lada kim yede jingmu bapi lada kim skau tanat ya ka jing skau tanat jongpi lada kim bang ya ka jing bang bapi bang lada kim mane ya ta oblei ubapi pi mane kata kamle ka daw papim kan siweki dan kawi ka tin ka ba ongkum ni forget what you say. The people will forget what you say. They will forget what you did, but they will never forget how you make them feel. Kami kemud baki bro kilawang klet yaki ibaro kibapikiran yaki. Kibro kilawang klet yaki kibapilan le yaki Henry kumno pitum snow yaki. Yakata kinom klet dalilir em. What bishar yakakot yakatusuka katin ko. Don't judge the book by its cover. Kaju yaki bro. What bishar yaki. Penbantu pule yaki kumba pi pule yakakot kaba pis not not ban pule. But pindon shibon ki ba pin learn. Naka jingjot jongki but naka jing bakla jongki. Kan mau kini ke jingep her. Hagi bon ki yang ka wanra yaki ba tamai. Kumta tu pedang yaka jing her. I yala ka jong burom yaka jongki bai. Nimpoy sya ka benta ka pasipo. Nangi thopi ka wai ki jitho jong ka wai ke institute ka ba kerteng Mackenzie Institute kabang kumne bahagi katto katne teli kisnan ki bansawan kalap ndish phau arkos nan ki kam ki bangi tre on treno da ki mission ke ka bangi shem jinge ban le menta Henry da ka jingirap jong ni ki mission lene ka jingirap jong ni ki AI teknologi hakene juk ka bangi menta kin le kan bang kumne baro ki kam ki bangi tre on le no da ki mission ke ka daw pila ang linamar mangi kibru nimla shu ban shania yakibru unshing yang nuksa yaki jing correct yaki paper unshwa la correct paper da kibru Henry menta ka correction yaki paper la le da ki machine kung nuksa kini OMR sheet la correct yaki paper da ki machine da kibru ki long outdated ni im hakini ski ka kam sup yani bangin snotho la ne ban shania yaki machine ban yaka bangin snotho la ne ban shania yaki bru kasuk yang iban lon yaki coding yaki komputer ko bunjat ban yo bro a human is unpredictable ka ai ka daw na mar ngek lat yaka jing kodor jo bro kani ka long ka ai ka ba skong shoot ya ba ladangan ong pi ladangan kli pi atli jing kli tho yaki shipotli ki features lani ki jingla jong ko phone pi ka ai ka jingla jong ko phone pi na tip tang hapo jong ka shimnit philap ban jubab yaka jing kli yaka ta jing kli ya philap an tho yaka jing jubab jong ta jing kli fidang baka phone jupi ka karten kumta kadon uram kata GB kadon jaga taka memory ya ka memory kata GB kadon ka kamera kumta fidan pi batalun ya taka features jong ka phone jompi Henry ladangan ongi pi tho shipho dili ki features lani ki jingla ke bakar pang jompi nantarai philaban le kumba phile ya ka phone jupi bat ladaka miru kamlong natural omdan weiru ubru bajanai ko ki perlu ki jama baro ngilong ki ba barot nangi ngidang yan nanti siya kata ka jinglong janay Henry kalenti siya ka jinglong janay ka stang da ka jing itho iladi Aristotle uway naki scientist barem barbastata uong ka jingtip yalade ka jing itho iladi kade ka jing stang jong ka jing start ka Bible ko ong ka jing itho oblay kade ka jing stang jong jing start Henry uni upad uong ka jing itho iladi kade ka jing stang jong ka jing start ba ka jing siya kajingla jongpi ban konek batiwe kajingla jongpi ban yasno batiwe kajingla jongpi ban punya de batiwe india thoipi lada pi itho shwa ilade kibru kin itho ipi lada finang shwa ban itho ilade kajing itho ilade kalau kajing stang jong kajing stang kumta hakabakut jong kene ke ka jang amper simpel bejunga burom ilade ilade patulong ki best friend Daladi. You are your own best friend. You are your own best friend. Enjoy ya kajing don jopi. Kung bahagi por ki bangi darit. Ikman haba imay ipa jungi iwan. Kung taro to kuman pi yeladi. To ay ba kataka pila jopi kan shlay. But kan pendap ya ke pila jong biru atat.
warsha bangin long kinang shua Henry to long scam but to long pi kinong korshan but kinong yara angin pulai pi ka wege jin tho jong umat magandi ka bong kumni all human beings our greatness lies not so much in being able to remake the world that's the midst of atomic energy as in being able to remake ourselves as human beings our greatness lies not so much in being able to remake the world at the midst of atomic energy as in being able to remake ourselves kajing krao jong ubru hagata ka ek ula ban kala ya ka perthai Henry haga jipan kala yalade tunang shwa ban kala yalade hashwa bapin kala ya kibru ni barok ngidon laka jong ka por ban kala yalade ka ek bapitan kaman lek along stand ka ek bapitan kaman lek along stand menta shim ni ka senjam ka barit bo ya ka thong but long tista halaka jong ka kam ka jong haga bakut jong gane ka ji ka jang kam tagasi nan quote yang ya ka we ka jing thok ka pa nam bha jong ka barthei ka wang kumni practice makes man perfect Henry kan ong thiba kan ni ka jing ong ka long outdated ka rim palat an ong yang ka kumni Henry ki ong ba practice in the right way and in the right direction will make a man perfect ka jing persyang hakor kam ka badai hakalanti ka badai ka penong ya ubru ba unong ubru macam pi hagi por menshwa ki khot ya ki bru ki baton ya ta kalat lanti ban le school ban puli hagi school ba ki khot ya ki bru ki bastat ki yo ya ta ka jing start ka bajanai ki bru ki burom ba ya ki Henry hagi ni ka sni ka bang imenta hagi ka juk ka bang imenta ka jing start kerhai ni ka jingatang shiklek Henry ka eka ba kibru kiduna hagi ka singalong ka art of communication kimla ban present ya kata ka idea jengki kani ka long ka eka ba tan kamba om dan ding start ka ba kham khrau ban ya kani ka communication ka jingla jengki ban khlai le ban ya tho ya kata ka jingkan jengki menta lada fi ban program hayig mane lane hakinu kidu benta ha ka jini lada fi practice shi ai practice kanam la an pelong pi kinong kran ki ban namar yo lese pi practice hagor kam ka bakla namar kata na khod pi ban join ya ka way ka training program chama hakaba nan hikai pi ya ka road map kumno ba phin long kita kinongren ban pun suk pi ban long kita kinongren an ip ya ka ji hikai step by step kumno ban long kinongren haka jaka ba batro ya ki practical lesson kumno ba phin practice ba phin long kita kinongren ki ba janai nga ida de habang apai shaka ji injunga ko bang ong phimne bahagi por ki ba ngadang ret nangalong ubru baleran ba ngam junut ban ying ban kran hagi jaka ba Henry habang apundan kam yakini ka strategy habang apundan kam yakini ki trick habang apundan kam yakini ka roadmap along kumni kumbang amlong menta hakama jupi na ying hamni na kran yakini jingkan ke ban drong da ki shtengan ta nan hikai pi kumno ba pin tho ya ka script jupi kumno bapin stang ni jing thoj pi kumno bapin stang ya ka jingkan japi kumno kan ni ka bentak ba pedang kumno pin pengkut ya ka jingkan japi nan hikaro ipi ya ka jika kumno bapin long unong tho ya ka kot nan ye tho pi banga along way na kinong tho na tho ya ka we ka kot ka banga ai ka teng karo ko hikai ya ki khon jungi ha ka ne juk ka bangi mata to shim ya ka lat bapin long uta unong tho bapin long uta unong kan haka jaka ba ban pengkala ya ka berthe ban pengkala ya ki lang salang da ka bakala shwa ina de in second do pia ko ba ki video dan hado to por bye bye stay safe